Ka FKGGP Southeast Khasi Border Circle Mawsynram Block ha kejingalam upsdan ba kerman syangdel kalai ujol sia Deputy Commissioner jongka JNW Regional Office bat ia CPWD ha Shillong hal kejing bembit bembiang ki Khynnah Skul ha JNW Mawsynram nadu ki kamera kelas ki Jakasa bat ki Jakabam bat kiwe kaseng kela ujol ia kejing suki palat ban tray ketiga school building kebala donkam kerke ban pendap no nama ba kala keta bat bu jing ya gi nohikai khamtam ya gi Khynnah School iba puli hakate ke JNW Mawsynram nama ka jing bembiang ki kamera kelas bat ki Jakasa na kaliang chief engineer jongka CPWD rakula bakin yale ban pendap no hapo benai no pra ajal pesan bat hau benai Lber ajal penreu kin Pynkiew Ïing Thymmai no ya gi Khynnah Skul ha kate ke building ba Thymmai.